Nakajingjilay kibriw na sabar ka jala lambat ki bamday kinong India ban wanrung siya ka jala Meghalaya nakaba pendenkam ban pendrung kerteng lengba ka electoral roll voter kabalapan long ya ka Nyautrap Integrated Territorial Organization hito central body haka khatlai tarik rempang ban nikbu da kador khas siya Chief Electoral Officer jang ka jala Dr. BBR Tiwari ban pensngau shu banung pediang ya kinu kibriw ban abar ka jala ki batmu ban pendrung kerteng haka electoral roll lengba ka Aadhaar. Habakran syakilat pathai khubor Presiden kaseng ba don bakar ulaong ba ban pendan kam daga Aadhaar card ban yo ya ka epic kabu jingma khamtam ya ka jingwan rung kerthap ki menderi ki ba na Bangladesh lembat na ki we de ki jaka ulaong ka babiang bah ban pendan kam hi ka dei bet ka sernot na ki dor bar snong ka dor bar raj ki dor bar hima lembat ki dor bar kur Shushu ulaong rubakani ka jingdawa ka de nadu usnam khat khandai spa andri puhnreu ka bade kat kum ka Assam Accord ka ba kila shim nadu ka por ba kila yo ka wei ka application rate application ka ba tho da uba MN majau uba de u MLA barem ba u menteri hakaan bam kwa hedwa ruble ban pendan kam ya ka Assam Accord Ini ki langsung lembaga kue gelat tekor ni lah tekren ba min sai lagi penduk yo CEO habis ada berkenaan SIR Special Intensive Revision. Tempat sini lawan air kador khas ba ya kan hakan kador khas ni lah itu yo ba kemudian kong kat key point ke ba nilai ekran kada halor ba umdai ban pediang do Aadhaar card nomor do Aadhaar card lah ban yo nu nong Bangladesh bo wan chani la ni nu padu kreng ru hang ne hapo ka jela jungi don bodan de Aadhaar card kala da pendan kam daga Aadhaar card ban yo kata epic kabu jingma ya ka jingwan rung mender bat ni tahu Bangladeshi bat kiwe ne ka pot jela jungi ban long fresh nong leng ba ka epic bat ka baar nila ay ka suggestion ba kidai ban pet ya kan ya ka ba dai ban ailat ba ban syaru ban pendon kam de kisernot jongki dorbar raj dorbar hima dorbar snong ki dorbar kur nang ba klai ba kajing dawa kajungi kadai ka cut off na tu snam khat na span de pendreo kaba kat kum katuka Assam Accord tangam da batai si jalan than ni kata ka Assam Accord kan na ni andre ishim bet na do katuka por na marba hadu to por ni yo ka wei ka repetition ki kaba thok de ni ba MN majau bam pa war blai bandi ban pentri kam ya kata Assam Accord ya kata ka cut off year na do 1966 January tangi ngiso ba kajing le ikan ka special intensive revision kadai pandai thik khnang ban lak ban da kerthap namar ba ngi don tang kumba lai polak ndre mendel ba don hapo jela jungi pemlak ban identify ban pemlak ban detect ulak bon ha ban ada kumno up 100% don de hang ne hapo ka jela jungi na kata ka lai polak te hagani ka jungi ekren na kalyang jung CEO la ong ba kadai ka sensitive matter bat unsapha usapo ka sarkar kami kabadi pek kabadi kami ya kan election commission pan tu kin sapente patin ya kan ai kaba kin dai ban tai friend show nomor ba ni songkha kum ko bai na ki pressure group habe ya dai ya ka jing pandung kertep ke panama hamtam pilai na kapor ka jing wandrung mender ang ni pendan kam diki kin thai ka se jungi ban yo ya kata ka sernot yu kilap pilong da kata ka kawai ka atiat ban wan sene siapa kejela ke jungi kumi kita tak ada ni songkya ni wan ani bangin ai ya kata ka suggestion dan ka jing ketu ya ka office jong chief electoral officer itu kata ngalong ipi mentan ulong ba kani ka sensitive matter aku klaim keren eres phang ba kata ba ka ya tungku ka anjini kita nomor ba ngalakut ya tu kat ka Assam Accord but ngide ben tip but pabar gede ben tip kani ka schedule Kumikino de banai bat kumikino de banai ka wat sarkar India limba kinu kita ki historical unique dokumen songi ka ban pegune bat kamla ban syukong ba ban ya lag ya kata ka customary ka language ka practice na mari ka jela Meghalaya hi seng nadu ka naispa new puat ban preserve ya ka kentian ka thalit bat ya kata ka unique culture ka bangidon haka region Kaba kontuk ini kilai cepat dia kot kasih jentia bat